khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shukor ha u number 9089097907. Ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi District, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Hercules Suting, ha ka 15 tarik u Jymmang 2023, ka la aiti da ka dorkhas ha u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Titosstarwell Chyne, ban dawa ïa ka Council ba ka dei ban teh lakam ïa ka jingkhaïi laitlan jong ki bar jylla ha Ri Bhoi District khlem ki kot ki sla kiba biang. Kane ka jingai jingujor sha ka District Council ka long hadien ba ka seng ka la lap ba ki don ki bar jylla kiba seng kam seng jam ha them Ri Bhoi, ha ki shnong kiba kynthup ha Umsning, ha Nongpoh, Byrnihat bad ha Khanapara, bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka Ri Bhoi District, khlem da don ki trading bad ki labour license. Na ka liang jong ka seng ka la dawa ïa ka District Council ba ka dei ban phah khynra naphang ïa ki bar jylla kiba leh ki kam khaïi ha them Ri Bhoi khlem ki kot ki sla kiba biang, namar ba kane ka long ka jingpynkheiñ ïa ka The United Khasi Jaintia Hills District Trading by Non-Tribals Regulation 1954. Na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council, mynta ka sngi ngi la wan ïakynduh ïa u CEM jong ka District Council halor ka jingkynrei jong ki bar jylla kiba khaïi pateng khlem da bud kyndon ïa ki kyndon kiba la buh da ka District Council, kiba la khaïi be-aiñ hangne hapoh them Ri Bhoi jong ngi, naduh nangtei napoh Khanapara, nangta ki Nongpoh area, nangta ki Umsning area bad ha kiba bun bynta hapoh ki them Ri Bhoi jong ngi. Te kumba ngi la sakhi na ka liang jong ka seng hi, ka jingkynrei jong kine ki non-tribal ki ban khaïi hapoh them Ri Bhoi jong ngi ka la jlei na kiwei ki sngi sha kiwei ki sngi. Te dei halor kane ka nongrim ngi kum ka seng ngi sngewkhia, ngi la wan kynduh ïa u CEM jong ka District Council ban kyrpad ïa i ba in leit sha kitei ki jaka ban in khynra ïa ki trading license jong ki bar jylla kiba la shu khaïi be-aiñ. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la, kumba i la pynsngew na i CEM ba don burom jong ngi ba i la kane ka bynta bad i la pynpaw ruh sha ngi kum ka seng ba na lade i sa hiar ban khynra ha ba ïadei bad ki trading license jong ki bar jylla hapoh kane ka thaiñ them Ri Bhoi jong ngi. Te ngi pynpaw ruh ka jingsngewburom ïa ka District Council ba kumba i la ïohi ha ki sngi ba mynta ba ki la khynra ïa ki trading license hapoh ki ïew ki hat. Te kane ka dei ka kam kaba bha kaba la leh na ka District Council. Te ngi ngeit skhem ba kane ka jingkhynra hapoh ka them Ri Bhoi jong ngi ba na ka liang jong ka District Council ka sa shim khia na u hima mardor kumba i CEM i la pynsngew sha ngi. Te bad ngi na ka liang jong ka seng ruh ngi pynpaw ka jingkyrshan kaba pura ïa ka District Council da kano kano bynta ki khep ba ki khynra, ngi sngew ba ngi na ka liang jong ngi ngi ai ka mon ka kti ka diang ban ïatrei lang ryngkat bad ki. Te na ka liang jong ka seng ngi la phah ruh sha, ban phah copy ruh ïa ka jingthoh kiba ngi la ai mynta ka sngi sha i EM jong ka Trade bad kumjuh ruh sha i Superintendent jong ka Enforcement.